cân đong chỉ cần hồn kỳ trong hắn ta khi ai xa bát áp ngong kabali bang oi uternya. Banya lab ya kajing shirkai bat jingma kajing pang HIV AIDS ka Link Worker Scheme Shore lingba kajing kershan ka Meghalaya AIDS Control Society MASC ringkat ka Thomas Jones Synod College kila penlong kajing ka Rwaitan Rai bat Power ha hol ka Thomas Jones Synod College Jawai ha ka khandai tarik leber. Ha kani ka sngi ladon lang ka kong Divilingdo Additional Deputy Commissioner West Giant Hills District kum ka Kongsan. Ka District Medical and Health Officer West Giant Hills District Dr. Evalinda B.V. Lalu u Principal Thomas Jones Synod College Dr. D.G. Lingdo ki nong hikai bat ki nong yashim benta. Ka Kongsan ka kong D.V. Lingdo kalaong ka jing penlong yak kibakum kini ki awareness program kalong ka badan kam. Shibun namar ki pajba ki yo jing syai bat nalor ki jing syai ba ki yo ki lapat ban yada yaladi na kani ka jing pang. Kala banjuru ya kajing don kam ban yo ya kajing ko jingkya namar kapan kiu ya kashnong kathau kari bar ka jai binrio uba es tariang CPM disha haba batai sha phangu khnyang HIV ulaya thu balalap ningkong hapo ri India ya uneu khnyang jingpang day house nam khat khandai prapundriu hachinai jongka jelam Tamil Nadu kitai kisnam kane ka jingpang kala sar ya kajing em jongki briu klem sange hadu kini kisngi ha kabaya day bat khnyang HIV hapo ka jela Meghalaya uba tariang ulaong kumbalong menta ka jela Meghalaya kawan haka kerdan ka basaw hapdeng ki jela ka than chatei lami ngi bat kat kum ka jinglum jingtep ki briu ki baem bat uknyang HIV kim duna shu ya ka prahajar ngut shaneng hapdeng ki district ki badan hapo ka jela ulaong bakari lum jaintia kanthop ka east bat west jaintia kalong ka bahakmat haka jingdon jong ki briu ki bayo yaw ne khyang jingpang HIV bat kat kum ka jinglum jingtep jong usnam arjar arjar hulai ki briu ki baem bat uknyang HIV ki don kum basaw hajar tamgun ki weide ki bala ajing kren ki long uba w.ling DD Prevention MACS u Dr. HH Morman Secretary Shore ka kong bi lamar zonal supervisor na lor ki wei da awareness program ko mot pinum tip pinum shai manuban smart banik pulik nang yang kata ko chapang jong niu knyang ni bon ki bangi deban ni bon kam mo haga kam jungi ke baman gasngi te ngakamen chi bon namar hangni ngai i bon bahagi de ki khna samla de kani ka message ka bangi ko apan spread ru ni kwa khnang na menta jong ki khna samla jungi kham tam jong ka di district pihak ban syai halor kani namar lada pitip yo ka jingtip ka ba syai yo ka jingtip ka ba small tu ba kamut pinla ban im kata ka jing im ka ba long discipline mo ka ba long discipline ka ba hila ban pelat ya ladi hila ban ya dai ya ladi nakani ka jingpang na uni uknyang jingpang takadaw belingi don kami ka awareness ka pelat im ya ka jing im jongi namang iyo bon ki jing syai halor kani ki jing syai bang iyo nila ban ya daya ladi ti ka program hi ka long ka eke ka ba don kam ka bang ini shimbentang mo kun ki di jet program tini ai kublay ka sarkar jungi ka ba barobon na ka por ka ai ka fan ka yarap ban penlong kun ki di jet program khnang ba bale ba baro ki briu kin tip kin la ban ya daya ladi tenadu mene playo ijing syai kumnu spread mene knyang jipang nganum batai syuk nama kini barok iba ajing krenne kide ki bayar deal ya ka subject ki batte kham bhaya ka te ke ei ka bang ko aban kentu hani ka lomba kum ki samla jong kane ka district jong ka region hi barok ka we ni kwa ayu ni kwa ka jing im ka bakot ka bakhya dene ni kwa ka jing im ka bakot ka bakhya ka jing im ka bakot ka bakhya ka mot ka penkieu ya ka shnong jungi ya ka thau jungi ka penkieu ya ka riba ya ka jet ben riu jungi mo ka penkieu yani shakman ila ban ya chakmat ban pendep kita ki goals ki aims ki bangi dan hapo ka jing im ka jungi ndai ladan nim long ki briu ki bakot ki bakhya nim long ki briu ki ba mo ni long ki briu ki ba don har ta ka jing pang kamut kin step A ki jing mut ki jing thu jungi ki shupulam A ka shudo A ni do no ngimpoi chaka phang ngimpoi chaka to ka thong ka bangila bo
Nomor balik ngim don ke jing koi haka met ke mensim haka jingmut jing pakat jungi. Le'ran bani keren ni kane. Wat nom le'ran ki ya chakmat keren pa shiparlok haka group ke jongki. Man la iway hang ni be don nganget pi don la jong group of friends mo la lagi jong ki parlok la lagi jong ki group ki ba ki ye ki be yu ye pleu jumut shimpor shim kapor hai kapor bani pleu jumut bani keren halor kani ka HIV ke bangi keren mentaka sui ni don kam bani keren pai ba mdei shu kata kapor ke bangi keren chibari shabakiar ban le rai bani keren watang ban shim ya kani ka kentian HIV la ne AIDS su ngi leran ngimde shu ban leran kumo ngi doktor mene bon ba ki briu ki leran ban ong badan na kani jingpang bale ngi leran ngi tip ha ka jing im minta ka de ka por ka bashai minta ngi im ha ka juk ka bashai minta mde shu kata ka bangin ya leran ki bon ki kam ki ba ni le se ngim le ran ya ka bang de ban le ru le ngim le ran te bling le ran ya ka ni le ka ban ya dai ya ka men sim brio the shim ya ka kum ka responsibility jong I wei na ni na pi hang ni slow ba spread ya ka ni ka message ni hap ban spread ti HIV de ta knyang le ni virus uba ni ong human immunodeficiency virus baru ni knyang ula ban ya bit la ni ula ban ya saprem no way brew show way part leng ma ki don kin ki lat ki ba ula ban saprem but yo HIV ka case ka baning kong tam hapo India lalap ban shem house name khakhandai prapun rio ha Chennai ha state jong ka Tamil Nadu te kindian ngakwa ban yalam ni sepang ni ka scenario la ni ke ga jinglong jingman jong ka state jong ni akbay de bon nu kyang jingpang HIV kumba kalong menta ka jela jungi Meghalaya kalong ke ke ba sosi ban yathu ba hakalyang jong ka jingdon jong ni HIV la ni jingdon jong gibrio jong HIV ka Meghalaya kalong ka basal hapdeng jong ki North Eastern states kababon kini gibriu gibaim bab ni pinyang jingpang HIV batla katkum ga jinglum jingtip lani gi data kibang idon nila banong ba gibriu kibaim rengka bonu pinyang HIV hapo Meghalaya kidon omduna shu ya ka prahajar seneng omduna shu ya ka prahajar ngut kibaim rengka bonu pinyang HIV te sakaway pat kumban pentip la ni penbena la ni ban IP information ba hapo jela jungi hapdeng ki districts ki ba don hapo ko jela jungi ki ba snosi kalong ba nak kani ka districts ke jongi ke Jaintia Hills district ka badai ka ba kantuk both ya ka East Jaintia ba di West Jaintia kalong ka ba khamat tam na ki brio ki ba bon bayo yung nukyang jingpang HIV kalong ke ba ngim sutenat jing sha ban yo asgo ba ke district jongi kalong hakmat hakaba kini ki brio ki ba em ban nukyang jingpang HIV ki don hakini ki banta jongi negeri lom Jaintia jongi but la kumba 1,000 tam katkum ke jinglum jingtip jong financial year arpulai ki brio ki ba em ban nukyang jingpang HIV hapo Jaintia Hills hapo kan negeri lom Jaintia jongi ki don kumba 1,000 tam te andangi layo sa annual report jong new financial year 23-24 let's say kanang kham kiu shu ngimla banong ya ta ten rei ni expect kanang kiu shu te hakani ko por ngakwa ru nama bang yedon sibun ngas kwa ban sim kene galat ban ai kendiat ke jingkren halor kumno new HIV la new knyang jingpang HIV ula ban sapriang la ne ban yabet na webrio so webrio kumbang al na dubas dang bau ni uknyang jingpang HIV la new virus ulong uta virus bom itu la new bom penya per yano langi dei ki barius pa la langi dei ki baduk la langi dei ki bayong na ki bali new uknyang jingpang ula banyabit ula la ni ban sapriang no we brio so we keng ya kata ke jinglong ke jong imo
kata kadi baning kong bonu knyang HIV keng ya identity jongi andrei ladangi ngim pikir ada mangi ngim yada gila banyo yu tenga kwa ban pasat khenbia kumnu bau new knyang HIV ula ban sapriang lane ula ban yabet no way brio kidon lai sautili kin gilat ke bau new knyang jingpang HIV ula ban sapriang kabaning kong galong lengba ka jing yashongkha ka balingkar lane lengba ka jing yashongkha bat ki brio ki bla don lupa winu knyang jingpang haki klem da pendon kam ya kanu guno ka jing yada hakapor bang yashongkha kata ka de ke we ka lat ka bau nu knyang jingpang HIV ula ban yabet kabar golong lengba jong ikmi iba armet dan iba bapun kun lada ine ilong kmi ila don lupa winu knyang HIV hakamet jong i balada im paladap le yakitas lane sem nasim yakidawai jingyada ila benpet sapriang ha ikon i jong i iba ipun halai kupo kata gade kabaar bau nuknya jingpang HIV ula ben sapriang kabalai kalong ba lengba ke jingya pendon kam yakijo ternia hak tu gibril lane haki kena samla kiba pendon kam yu drugs lada ki inject ya drugs hapdeng sau sangut balada dei ba way na pedeng jong kita ke be inject lang udon yo nuknyang jingpang HIV balada ngi pedon kam do tau jo ternia gila ban yo knyang jingpang HIV hakamet ke jongi but kabasau kabasau kalong ba lengba kasnam baladon lupa yo nuknyang jingpang HIV lengba kasnam kamut ba akan nugu por bangi pang ni stom ni sai boy ni sai letia ki hospital ban lada day bangi don kam ban ai lene ke blood transfusion yengi ban lada day bangi yo ya kasnam ke bom khoi lene ke badon ye gini ki jai khyang jingpang hakata ko kom ru gila ban yo ya uneu khyang jingpang HIV te kumbang ong magini ki de kilat sautli kilat ke bauneu khyang jingpang HIV ula bandrung lene bla ban sapriang hangi kibrio te namal bo ulong knyang lene bolong communicable disease ni kenyu te kumbakalong haki arts ne menchwa kino ki jai ki bolong ki communicable disease lene ki viral related disease ni iba arts ne menchwa ni lamat ya kawe nang ki pandemic lengbau COVID-19 ban nama bau day virus ubayabet no way brio don kilat man yadayu but ngila iba how COVID-19 kilat jinyada kilong ningkong dagbangi deng ya kamas dagbangi penyajangan nalade highway social distancing nang ta dagbangi site yikiti man kapor dakini kilat ngila man yadayu no COVID-19 kalong kumjuru yo HIV lada ulong uba yabet dan ibaya sapriang don kalat ban yadayu kumbang along kajingya dahayu HIV kalong bai thik na kitu ki sautili kilat ke baula ban sapreng kabaning kong kalong ban kiar na kaba yashongkha lengkar lane kiar na kaba shongkha khle but lada de jia bangi shongkaru ide ban pendon kam ne kajingya da hakani gajia ko ruai la shimta shipotli ki kanhon ki balarwai shapang gajia da bat jing sapriang uknyang HIV AIDS ka kanhun ruai ka bakhoria ka nam ningkong ka dei ka Maximilia Chulai and partner kalayo e ka song pisa ka bakhatsan hajar tingka baar ki mokhuri kalayo e ka song pisa ka bapra hajar tingka bat balai luminary liam solo san hajar tingka mình ba đang lung per thấy bên riêu đang khôi số ba kỳ cao siêu kim chân lấy hao khô kasih trái tia trình em chỉ sur tăng cất nô phó là rong nô đa ca đê tăng shu sala ca trình em hà so mà para lọc nghi bè nghi hè cũng nô ca ni ca trình em para lọc tăng ban nhà đi buai tăng lăng khát đô khát hoài bóng đã ya hôn
xiêm khia ban rắc cần là cầnวันหางีบัดสามกันแลงโอ้คุยต้องหากันดองชี้กันโหนกี่ช่องหันตากี่ยายชาบัดอาบดงกับบาลีบังปอยอุทรญานูไว้หัวไว้กี่ยาไอกันเลี้ยงบังเป็นหุ่นจริงกว่ารายกาแม่เธอเนี่ยละเคลดาสนามบัดอุญญาดาเลเลon la shuban la ni wo ka ei ka ni ka apot bawan dan shomya jahat benri ka jajing pang ka bangi yati ka wanda jing le to ti ukon ubri la daya ka ngim shim khia ban rat gelakan wan hangi basam geleng sama hasa kajing kami kajuk ya berum berthei wat ai ba jing em priu ban long le no Bukan jumpa gelap, ngim dari ban gelap.
Trong kapal terbang klaim daya penuh Kijing skau basipor bapen bernya Indai bakta yang mungkin mau syirta Timpang HIV paskau kencang Balai kiwan Ginyawan pikna Dan ternyata bayar samlang hamil Tumpiang jimpa kelah Ngindai bantuan Jing higai syaki beru Yin yasang Jimpang bertrim ngin dalam Bandai lagang Hey, boy, we are